Nakabenta banyarap ikintai ke besyamlanot ke office jong ke District Social Welfare Officer Nongston ringkat ke jingit railang bat ke life light focus concern kalatay ya ke yeng nakabenta pan pensa ikintai ke besyamlanot bat ki bela do jingkermen ha ke jingem jongki ke bela tip kum ke Shakti Sadan. Ya katay ka yeng latay hamau po New Nongston ha ke bala yo pan plie de upa Gabriel Walang MLA ke Nongston. Ha katay ka singi syua ban pili ya katay ka yeng la pelong ya ka jingalang ka balingkon ha ka bala penya do Dr. Pilingkoy ha ka juga por la yo ya ka jingpen syai na ka kong i karshandi halor ki kendon ki biadai bat ka rukom penya ya katay ka jakasa. Na lor kata la yo ru ya ka jingkran na uba CP Maukon MCS Additional District Magistrate ubade usembot kongsan kado la yo ya kejingkran na uba Gabriel Walang MLA ubalong ukongsan. Mulai makanya kayak ni orang kejingkran aku nak long kami ikut sama ikut syajinya ikut syajinya. Bagi ni orang kita kejingkot jika kata yang nyong nak buat kami sih. Sadan, but kita ki roles and functions jong ka Shakti Sadan. Dia kat tum kene ka Constitution of India ka Article 21 ka omba unu brio unong jong ka India beri citizens jong ka India udan hak ban im leneka udan hak ban im hakani kari ka jong ni klem kanu ka jing klem kanu ka jing pentut bat lada im hakani ka ri ka jomi ru unde ubrio ba shongsan tat onda lada kidon kinu ki legal procedures mo ki ba hak ba unma lani ba lani ka ki hak ba kimat katapat kaya kumoi henry ka Constitution of India kayo I ba ki rights lani ki hak jongi ki kenthai bon sien la ju shak kni no di kani ka Shakti Sadan ru la penlong la ong pada bakindan hapo ki snong ki thau ki jomi limba ka jing limba ka Ministry of Social Ministry of Women and Child ka ong ba kum kini ki Shakti Sadan lani kita ki jaka ki jaka shong ki rehabilitation center ki relief and rehabilitation center na ka benta jo ki kenthai ki nong kami ki bamat ka jing Bama kijing it could be anyone. La bandai mangaru, lani la bandai mapiru, ki bawan hakani kapur. It could be anyone. Mo takadaw kimi ki Shakti Sadan la bu kenang ba. Menu bama ya kijing kijing le ki duk ki suk barot ki la bakin wan hakani ka Shakti Sadan kaba refer lemba kani ka one stop center bakin wan kin syong hakani ka jaka kenang bakin lan naganu ka jing sha le ben sha le ko kinlan naganu ka jing but anda kila wan hakani ka Shakti Sadan yo ya kata ka relief lani kata ka jing like yaki na ki jing ki jongki kinwan kin syong hami po Shakti Sadan da ka ba kin sedang thamai yang ya ka jing ka jongki Society Bangkok ke ideal society. Long yang achieve ideal society, ke society baru kaya dong equal, ke society kepada orang jing sok bangdon di bisni bad long yang achieve kita. De kadang ni kesini keba ni habis perkat yang kum ke society baru koi. Hoi ni tip kumgi ngadu pasang ki boy ngatrabun hangi kidon keba ke police dah. Dah trace dah kita ya ke human society. Okay, let's go back to ancient civilization piwan na Bible pisang mapun ba ki bajah ki breu pat hadu mentang ni kedua ki ju ya ibangim la belai ya la khot la wel yang ini sien tung ni tendrong lang ni ki ya bangi don society ju kuno ni wan rai society ke babah kuno ni wan rai ki yang ke babyang ke babet ke bomdon ke jinga ke pai upra khot ini kami kebalang naik play bakum kebalang apa penya kebalang ini niru
ba kum ka balang kidon ka bol ka ba kam dei ka basok ngai bulai ya life focus bat kumju ya ka urban mission ya ka balang hi boro koi ka balash angai dari ka jikar shan ba kumno ngi nang ijnai ban pe nam ta ka ba ka miat jong ga dong ka thai ka jong ba dia gani nganang ya tre sitom ba bi ba doleng ba reverend aidura ba ka tv jong pi ba kumno ngi nang kentiu susu ya ka dei ka kam ka jong pi sipon ki kam ba menero bila na ong ba kumno ba ngi nang la ban klino saya ke rehabilitation center te ya dataro akula ban dan lang ka pi ban penyo ka skim na ka ta ju pi ba ngi nang la ban kentiu ya ka ni ka kam ba ka jitu ko terpang ya jong pi ngai ku blai terpang ya ka ni office shakti sadang ngai skam ba ka ni office ha ka ji punya ka jong pi kan long ka jaka ka jingkermen jong tibala do mensem ha ka jingin bon gilong mi gi jongi gi basham jinya kon samla ji tibala ngok no sawa dong drop ti ngok no thaki bon ba gi benta barado ko poi ba raw pot ban ki na ban phasino ba dia ladi dan gi gi singi dan khandiat singi ni dang le cha ga shnam thang le ha nyong stan gi jingi ba wei ni kun samla gi jingi phasino ya ladi matrai ki pulit ki tir khomba ta balai ka jia kun kini gi kadai na ka daw ba gimpat don kita ki jaka ban ai ki jing suma de ka jing pang jong ka khle nyima ban like na ka jing slai ba ku no ngi ba mau kan ki jing e ba gun ba hara ki don ki bom la shu ban yaisha ita ki jing namat undon pasuk no yaki kata kar jing ku kata ki jing e ba ki don to ba ham don shu kum kita kadon satang ke ya kita ki bom la shu udar stang to lai kasi ban si pasi ya lade kanu kala par shimno e ke chi mi de tenga ga so kumba kan